The Khasi Hills Autonomous District Council today handed over certificates to 13 herbal medicine practitioners in recognition of their work that they do. The giving of certificates is in tune with the Khasi Hills Autonomous Protection and Promotion of Khasi Traditional Medicine Act 2011. The Chief Executive Member of KHADC, T. Khan, gave away the certificates and identity cards to these herbal medicine practitioners for smooth function of their work. Lengkot ka jingat nanti jong ke commission hakini ki kandidat senam ngila persang ya kaban sandur ban penwandur lengba kan ka an ka bangi la don ban pelong ya ke jing itu ya pi ki nong ai dawai Khasi ki baju ai ya ka jing syakri halaki jong ki Shillong ki thao hagi jaka ki baper ki baha apo pu sam jong ka council da ka ba pi ai ka ching syakri ban sumari ki bril halagi jong isap ipong ibau blei try kan ra la ai pi wat shisha kani ka jing sumar ka jong pi kelalong ka jing yarap ka bakha ya ki pait ba ya ki nong shong shinong bawat ya ki breu ki bana baru ki bajuan banwat ya ki jeng sumar ka jompi pila penon kam hok ya ka bau blei ula ai fi kena sa ba ngi snow ba kong ka council ngi dei ban ai ka jing itu ka ba pakai fi hoat Ngimla ban ai ke jing itu ya baro kinong ai dawai Khasi maki don ru ki kendon ka ba pihak ban buat runti kenang ba pinlong ki ba Vietnam ban itu ipi kom kita kinong ai dawai kinong sumai Khasi agani kapor aswa bangin ya syakmat ini program balengkot ki jungi bangin sam ni kini ki certificate lani ki sernat ki long ba ngin itu ba ki long kum kada jong ka jing itu ba la register ya la de ba ka ni ka commission ka jongi nga khot ang ni ya i khot jong ka commission ka jongi ibu judan kan na ka por man ai jing mut ha ki babun ki liang min ai shikan tin argentin